Kinong yalam snong jong kisnong ki ba ka thain marmain menta ka ski ka arpho tarik unaitung R1000 arpho ar kilapan pau ki jing sngo lingo ka jing slam ban plino e ka jaka ai jing sumar ki bapang basitam ha ka te ka thain ka marmain PHC watla hadin baladep ban penbit penbiang ya ka te ka PHC mentala da ki bon benai la ban kado ba yakate ka PHC lasdang bante na du usnam R1000 khatsau hakapor ka sarkar Kongres balala ban pendep ka jingte ber ka jingpen bit penbiang hakane ka snam ka ba menta R1000 arpho ar habakran skilar pathai khubor kite kinong yalam snong kilai thu ba baro ki pai ba nong song snong jong ka thain marmain kila angnut mentala da ki post nam banyo ban plino ekate ka PHC namar ki pai ba nong song snong ki joye kendu jing e man laka por ka pang ka sitam namar ka jing changai palat ki jaka ai jing sumar kilai thu ba ka jing sisa kar kum menteri rangba ula penbait ban plino ekate ka PHC haka khandriu tarik ulber R1000 arpho ar henry kensan la pensange no ekate ka sngi ban pli ya ka PHC bar haka wat ka ba arpat la penbait ban plino haka arp khandai tarik ulber R1000 arpho ar henry ya ka niru la pensange biang namar ka jingle jung menteri rangba shanong ba Delhi ban yasoy ya ka MOU penbait khapun barhaka arp santarik ulber R1000 arpho ar kinong yalam bagi dekhot ka senjuk kirang basnong marmain area kilali benya kendu yu menteri rangba kabalai senran lang daka kong Magdalene S Maulong ka kertong NPP na nongpo constituency banya kran penbait halor ban pleno yakate ka PHC kabana kaliong menteri rangba hakate ka jingya kendu ulakular ban pleno hapo ubnai jemang R1000 arpho ar yakate ka PHC handrai tat hadu menta yakaneru na kaliong menteri rangba uklampat ong EA tat hadu menta balasyu sengap menti kilai thuru bahadin bakilawat jingtip halor ka jingpen sange nakapor syakapor ban pli ka te ka PHC la shem badaina kadau badon ki katu katni ki balalej ban pasiau syagibor bahalor ban pensange shwa ban pli ka te ka PHC ka ba ki la ongru bakane karu komle jong ki te gibrio ban khanglat ban pli ka te ka jaka ai jing sumar ka pausai bakile politics tang na kabenta ban kersan yanu rianu hake election R1000 arpulai kabakim perkhat shu e jing mentoi jing ki pai ba nong song snong kathain marmain lada yo ban pli ya kate ka jaka ai jing sumar kas bat ka department kala penbeng ro ban plino ya kane ka hospital la bo arsen kanthi ban bo ban plino ya kane ban inaugurate kila penbek banwan u siam badan borom jungi sar konrat sangma andrei tang na kadau katu katne ki noilam party bala persya bala lekhang ya kane ka kam ban plino ya kane ka hospital de na kane kadau bangim la shu ban pli ya kane ka hospital te akane ka por nga penpau ka jing sosi bangila du sisa ya kane ka jingpli ya kane ka hospital namar ka jingdu nong dade ya ki pajba kamtam ki badon hakine ki khanru snong ki badon marjan jong kane ka marman area kila du nong ki haban le shadu shomdan shadu shano sonapur asam ban phalik sumar wat tang ki jingpang ki ba redro te deina kane ka daw hakane ka si ni kerpat kamtam gitu ki ba lekhang ban inaugurate ane ban plino ya kane hospital baken withdraw na ka benta ka jing mentoi ki pajba jong kane ka snong ka thau jongi na ka benta ka jing mentoi ki pajba na benta ban yo ka jing sumar ka ba bet ka babyang ha kane ka jaka te haka bangi wan hakane ka si ka bamenta kalong kai gelong ka ba snosi kumbala kren ka ba kren khmat jonga kalong kane ka hospital kaba laju persang ban pli nadu mano kaba la slem ba kumbala kren hakmat yonga kila wala bu tarik ro ban pli kaba ar license kumbala de bong kaba hakmat yonga te kalong kai kalong kaba ngosik na kabanta kum nong elam yongi mo yong kane ka area marman bat sakowe de kane ka hospital kumbangai thu story khniat kane hospital kala panyeng maunong rem nadu aryan riu de bang bakla te hadin kumbala ayat kumbala kato kan snem kelas sedang mentai pat nadu area katsau tengi kinong song yang kena ke area merman ngi kmi lenti bakana ka hospital ngiok pleno sen andreu
haduk mentaru ngimpat jujo play haduk kaneka hospital te ngabu kawai kajing keli sekalian ka sarkar nakai kadau badang panslem ban play kaneka hospital jongi kata kade kajing keli dak pas ngaurit tabakas ngaurit ya usi minister badon borom jongi bak injubab ya kaneka jingkeli jongi haba ngio siau kumba kato kanesi pade kumba kato kat bagisi bat kipor kidangwan kata hospital jongi ka balabu kata ka tarik kalong ke ngios ngau ba ka tarik jong ka baban pli lane ba inugret jaga nega hospital jongi kan pendam no de nagai kadau bagi pendam no jaga nega det ka bagi balabu to sisin abang ngios ngau ba yumo i sar kongrat sama usiam badon borom jongi idon bandek meeting sadili kata ngila ko nghin marba kadon ka kam ka bagat ki mo ngabe ka bansaing kata ka kot banyapan baik put sambat ka asam kata kadai ka yu ka jubab ka bangio andre hadin kata hadin bangila hadin kata namar ba ngimyo sio eso kata ka khubor lanong in pli mo daka satri jong ka sanju rong basnong jong ka marmain area daga yalam lenti jong ikong Magdalene Saukmi badai yumo kiban saile ke kurtong yang ka NPP yang neno nong po konsensi te nomor da kajing kemen mat da kajing knik lenti bangim ngintip mo kata ka det bangin plino kaneka hospital ngi ki senjuk rong basnong yang kamar main area ngila subut ya ban leja kenduk sa isi minister bad u home minister mo ta rapor kumbangi yo siao nang i star CM kontrat kia sangma badai CM yang ka Meghalaya jongi i ayasuran yangi hata kapor kalong kumne ngin saplino hi po ne jong umnai te i dang don kam saban fix tang kata ka det bat ka tarik ka ban saplino kata ka hostel jong phi te ngin saya penbek ban ngin saya kren kata phin sayo khubor kam daslem su hak po kine kita yaw lan hak po kine ki benai ngin saya penbek no te naduk tuk por ba ka jingkren jong i mo ikmilenti ba ka hospital jong i long kan plino hanre hadu menta sisa kalong sisa kam da urlong kata ka jingong jong iro wer mo ka khubor ham saya kane ka jingpli jong kane hospital kala su panlong politik palat saba palat kata ka de jing yosngau ka ba ka khubor nane nang tu te kataru kawai ka ba ngibu ka jing karpat red mo ka ba ngaurit dan nak banta ka jing don kam lang jong upai ba nong songnong te katne ka jing don kam nak banta jong upai ba phim sngo ba ban le politik dan phim sngo ba ban le yumo ban le kumne ki kam babom man lane babom dei ban le